Mentang ada na po Facebook. Pralok ngan batai pi ya ke jing ang nudjong iban kemana po Facebook. Hagne ko video ngan batai ya pi claim da edit ya ki voice lena claim da edit ya ki effect lena ki video ngan batai bi normal full video. Hagbay dai ban kamai bisa na po Facebook. Guys ngapa ai ka por jong pi ban pe ya ko video hade bukut. Compare la da pi ibang batai pi tang ka screenshot claim ka editing claim ka video claim ka first video tu. Andai tas ngap ya ki kitin pat kilong di batai sai bai pi. Pat ki ba don Canva pat ki ba ngai tu ho ke pi nag banta kena ka banta pa pi dai ban yo na kena ka video tas ngap ha ya sa ye ka video ka we hedin ka we kat kum ba pi ina po ka YouTube sinan songa tegas larang isa sa po YouTube Kumno Ban Kamai sa po Facebook ki don sibun ki video ki ba batai ba kai ngi panggalan ti ban ka mana po Facebook te ki don la ka jong ka banta bat ka jing ya tu ka ba sai ba ha na klem da edit le na ban pun pun kam ni ka video ngani tu pi step by step tong instang swa na kabenta pan kamay pisa na po ka Facebook star daga semtang ada na po Facebook ngai ko blai pi baru ki bape ya gane ka video welcome back sa gane ka new video na kabenta ka Facebook ending haka friendly technical official YouTube channel gas hapo ka Facebook account jongi mentang ala open ni ka Facebook pi iya kini ki like ki dot lena ki like ki line na po ka Facebook jong ka right side corner to pli ya gane ka section klik na gane ka option onda ngila da ban pli ya gane ka section hang ne pi ya ka option ka ba ong see your profile na ban ta ban sak ya ka Facebook aning tong select pat klik na gane ka section Onda ngila daban klik na gina ka section ka semtang ngila poi support ka Facebook profile jongi. Kum ka Facebook ka bat kemai lena ka Facebook kum ka new account jongi mentangan batas wana du ka new account ya ka monetization rule jong ka Facebook star ending. Wana mi pe ya ki video ki babata ya pipan kamana po Facebook dak ilak si benai lena dak ipel hoya si benai. Henry ka reality kas la pila ban ngab ya video hada bagut pinsahi tang leng ba ko friendly technical official channel lamar ka itu hok bat ka batai ya ka jingsa bat ya ka full ka dia teman tang la dan na gina ka section kas baru ngi don ya ka professional dashboard to in select bat klik ka professional dashboard Onda ngila dapat klik na ka profiles na dashboard pilihan don ka content ki insight ki grow pat ka monetization tegas bantip ya kata ka jing ka mahajong ina po ka Facebook tong select na po ka monetization Barapo ka monetization status pi iya nga program jong ikum ki creator but ki active partner at hanangan itu ipi pe hanay not yet available nagbantaban kamay ka Facebook star subscription content monetization short fund dengan batay kaway hadin kaway kanang wapin saya gana video step by step tegas kaning kong ngan yitu ipi kumno ban kamay pisana po Facebook star pat ka ke kuratoria bangi hapan pendap nagabantaban ka may pista na po ka Facebook star. Teka select na ka option star. Hapo gina ka section PE ka professional dashboard jong ke earn money with star. Star are vertical good that lets you monetize your content through support from your community. Ningkong ni haban day kinong India ha ka location but kabar pat ni haban follow ye ka community guideline jong ka Facebook kay kita ka community ka day ka rule ne ka Facebook ka ai ngi kalat ban follow la ban bot ye ki ai nda ka bangi habban upload la ban post ye ki do la da ki video ki reel ki story ngi habban post da ki official la ki original ki badai hok ki songe kata ga ka community par hana ngane tu ep ka hang ne pe hana a simple way to earn for every star you receive from a fan creator and 1 cent from meta hana ngane tu ep na baro ki star ki bangi laban receive na ki fan jong kum ki creator ngi laban kama kumba 0.1 cent kabamut san pau na ya na kene ka meta ha ku web ku we ka benta bangi yo ya kita ta hang ngi laban follow ye kene ka community da ka bangi share ye kene kam
Criteria, kaya criteria. Hana pi ka ba arpat connect with fun. Tongin ya delang bat ki follower jongi. Start is a fun way for the fun to express themselves and show you support. Hana ngani tu ipi pechwa ka benta ka balai be a creative de identify. Engage your fun with a demand video live podcast and Facebook video. Ka benta bangi haban upload ya ka video jongi ban le ya ki live stream ban upload ya ka podcast nel ne ka Facebook reel hapo ka account zongi kenang bangin laban le yegene ka gratitude availability. We are working on the making it available to be all crystal will let you know when to become available. Dahane la bata saingi ba hadin mangila da ban pendap yegene ka gratitude ni ngim don kamban le ai gene ka jethu yengi ba follower ki bangi don campaign if you have recently met all the criteria please allow up to 2 days to get access. Hadin bang la ban follow ye criteria na ban taban yo ka monetization star ni la ban app kumba as ni bat ka account ni automatically ka don ye ka option ban set up ye ka star option ban set up ban ad ye ka bang account ni ban link ye ka account ni kenang ba ka Facebook kan transfer ke kita ka bangi ka mai baru apo akal jongi sa ka bang akal jongi ada ngi don kam pa dia kata ka pisa ngi la ban le sim na ka bang akal jongi bat ngin se enjoy ka pisa ka bangi ka mai free na po Facebook ta hang ne ngan batai phi ke curator ka ban ning kong a simple way to earn ngi don kam kumba san spa follower na ka ne ka curator nang bangin yo ya ke star option. The kabaar padahal na connect with fun. Ngiton kam yaki follower songi hakaba ngi haban penbiong yaki kumgi real video ki story ki post ki text ki poll ki notes ki bangi haban post haka Facebook account songi pat ki fun songi ru kin react yaka kumto kumne kin comment yaka post songi kenang ba akan le direct sebentar ke balai pa ka Facebook reel na ka live stream ka podcast jongi ka de ka bai trailang rung kat ki follower jongi ha ka banta ka ba sapat pa ka Facebook kan eligible ye ka criteria na banta bang set up ye ka bang account jongi kenang bingila ban ka mai na ki start dengan itu ye pi pralok hal na ki start kum no ngila ban ka mai ye ki start ondang ngila upload ye ka real video ringkat ke star monetization ka bala provide ha ka account jongi Kibreu gila ban sen yang ki stiker lene kita ki fun lene kita ki fun expressive comment kenang ba ki viewer kin long kum kita ki active member jongi ba kin yo ka jing ye kana rengkat bat ngi lene ka jing singo tenat bat hang ne ka benta ka bat don kam bhai la da pi don kam ye ki follower jong pi ba kin sen ye pi ye ki star to ai ki ka video ka ba person ka ba don jumut ba batai lene ki funny video missing video ki ba don kata ka attractive na ka benta jong ki ba kin singo tenat ye pi nang ba kin sen ye pi ki star na marang singo thu gas ban ka mai pi sana ki star amdai automatically ladaki viewer jong kim sen yang ye kita gi GIF lene ki star mangiru ngim la aban ka mai bisa na po ka Facebook star han da don pat ki pasan yang kita gi super comment hang ta ke ki star kin wan ha ka account jong ni bat ka minimum ban withdraw na po ka Facebook star kala dai be kumba $1 senang hang ngani tu epi step by step ka sementara plus ngatu ye ka bentapan ka mai bisa na po ki star option the hangne sapet pat ya ka next video nagbanta ka way pat kata ka ending monetization ka ba provide po Facebook dengan itu ipi step by step suggestion guys ya ka banta ban ka mai na ka way pat ka banta haka ba put itu pat ipi kumno ban star kumno ban you add on to kumno ban withdraw kumno ban transfer to bank account kumno ban lesson bisa kata ka dai ka jing sisa haka ba dai ban ka mai bisa na po Facebook memang ngadon kan ka ke profesional account ke bala ka mai bisa na ki star content monetization ha baru ki benta jong ke Facebook an ra ye mentahi ngan batai suwa tang na ke criteria hadin bangala depan batai pina du kan criteria ba pin dep ha ke new account ban set up ye ke monetization ngan se itu pat ye pi kumno ban withdraw da ke bang pen ye ke live proof kat ke screen recording na ke main account jong ha ke bangala ke mai bun bun ke bisa okay guys ngan kut ye ke video ini pat next video